Na ka jingleh pathar ki nongwan jngohkai pyrthei da kaba bret plastik lane ki jakhlia ha ki jaka shang pyrthei ha ki thaiñ Sohra, ki nongshong shnong ka thaiñ Sohra ban pynpaw ka jingsngewïahap ba dei ban khang beit ïa ka jingleit bam khana lane picnic pathar kat shaba lap ha katei ka thaiñ kumba la pynbna da ka Tourism Committee jong ka Hima Sohra. Ha ka 29 tarik u Naitung 2025, ha ka jingïakynduh bad ki katto katne ki nongshong shnong ha Jingkieng Mawkdok, ki la pynpaw ba hadien ka jingpynmih hukum ka Tourism Committee ruh, ki shem ba ki dang don ki briew kiba bret pathar ïa ki jakhlia ha ki surok kali, bad kane ka la pynbitar ïa ki bad ki la byrngem ban leh noh da ki kam kiba kham tyngeh lada kin lap ïa kiba kum kine. Ki la ong ruh ba lada ki bret jakhlia napoh kali sharud surok, yn sa pynsangeh ïa ki kali bad yn phah tam ïa ki jakhlia ba ki bret bad ban phah leit buh pat ha ki jaka ba don ki jaka theh ñiut. Nalor kine ki la pynpaw ruh ba ka jingkhang ban wan bam khana kat shaba lap ha katei ka thaiñ kam ktah ïa ka jingtuid kiba wan shangkai, hynrei ka la ïarap ruh shibun ban wanrah ïa ka jingkhuid jingsuba ka mei mariang. Ki khlem akor jingshisha ki dei ban leit bret sha ba dei ka dustbin ngi don. Jingshisha ki dei ban leh em kumta. Nga lei teng teng nga ïohi phi bret wei plastik, lada ka don tam nangta nga ong tam te plastik, balei phi bret hangta? Kam dei ba kin leh em te. Ka akor jong phi kaba sniew ong. Phi wan na shnong aïu, nga dang nga kylli beit. Ong phi ruh phi long briew, nga ruh nga long briew. Ma ngi ngi trei ïa ka khuid ka suba. Nga ong kumta. Namar ma ngi ngi trei jong ka forest ruh ka dei beit ka jingkhuid. Ngi ïaid da ka social forestry. Dang don, dang mynnin ruh ki dang don tang ba nga te shisien la lam. Nga ong, don't throw rubbish, rubbish in the dustbin. Nga jubab beit kumta. Kin da peit nga khatam, phi ïeng ruh ngam shah. Nga ong jong me. Kes ka mai la. Tang kata la shim la hap bret dustbin. Ong phim sngewthuh nga kren da English, nga kren da phi sngewthuh. Ktien jong phi ruh nga ong nga nang malu mala. Dei namar ba ngi dei ki bym leit skur, te ngim da lah bha ïa kata mo. Ïa ki mar pun ngi bret ha khlaw. Kan leh ïoh kane ba pun. Kane ka dei ka sboh jong ka mei mariang. Kane te kam lah ban um da ki phew snem ruh. Phin da lap ha kawei ka por ka shu jon, hynrei ka plastik te ka plastik da lei lei ruh phin ym lah ban pynkylla rong. Kiba wan te long, ki don kiba khlem akor, ki don kiba don burom. Ki don ki ïeng nangne ki shrut ruh hadem ki ai tax te wei bym ïohi nga don nangta na poi shisien lei. Te bru da ka um nga hla nang. Mar ngan ïohi shano shano sha jrong ba nga don shapoh te nga pynkhuid te. Nga shu ong ym don khmat. Da peit ong sorry, ong sorry mem mem ong masiang nang to. Tang khmat mem don. Da peit ba ki briew ki don kiba trei ba ktah. Peit ïa nga pynlew. Nga te ngam ju salia ki. Nga ïa khuid ka suba te da lei lei duh na ïing duh habar nga kwah beit ba ngan ïaleh beit ban pynkhuid. Hooid da ngim lah haduh katta katta ba ngin leh khuid hynrei ban ïa ka plastik te kaba pynjaboh sha ïa ka mei mariang. Khuid suba te uwei pa uwei u briew u dei ban don naduh na ïing u dei ban sdang haduh habar u dei ban pynurlong. Ym dei ban bret pathar jaboh jabai. Ma ngi ïa ki khun naduh ba ki sdang leit skur ngi long. Kiba mynmiet da kynmaw ba ka snem mynmiet phin thep ha pla ba phin thang. Lada don dustbin thep ha dustbin wat bret sha madan. Kumba ngi hikai ïa ki khun te kumta hi ngi dei ban long. Ngi ïa lade ruh ngi pynkhuid. Ngin ong ngin shah noh ban bret pathar kiwei. Em. Kam dei phi ban long bret pathar te. Ka jaboh da ka mei mariang ngin hap ring da ka lyer jaboh. Ngi pynkhuid ba ngi kwah ïa ka lyer khuid. Ngi na ka liang jong ka forest ngi kwah ban thung ki dieng, ki sih, ki syntiew, ki skut. Balei ki wanrah ïa ka lyer khuid. Ta ka jingshisha ym dei ba ngi kren kai. Hynrei lada kiwei kiba nabar kin wan kin shu ong nangtei kali kin bret tuk shane madan. Nga te ngan ïa lap ba na kali ruh bad kali bad ei nga pynïeng nga phah tam. Nga ong da kim burom haduh katta peit. Nga don aïu hangne hamet nga pyni hangne. Nga ong nga don da ka rule da ka aiñ kaba dei na ka sorkar. Ym dei ba nga shu kren ruh peit ba. Nga ong kumta. Ani ma ngi te ka shim rai hi da ka liang jong ka sorkar hi. Ma ngi trei jong ka sorkar. Te kiba halor ki ong. Buh da ki dustbin ngin pynthied ïa phi ong haei ba phi duna, ngi ong ngi duna ka khoh, ngi duna ka tin, peit ngi buh beit shi lynter. Jong ka forest ki don phin da leit check, ngi don beit la u dustbin baroh. Hynrei phin dang lap, bad ngi la dep pynkhuid phin dang lap hi, ki don ki plastik, ki don ki tyllong ruh hadem. Namar ngim lah de ba ngin bud beit, namar ngi hap ban trei nangne shaduh shatei. Ym dei ba ngi trei tang ha kut ka forest, ngi dei lang baroh arliang. Ka surok ne ka jingkieng ruh ngi hap trei. Kumba la buh da ka sorkar ba ngin trei, ngi hap ban trei beit kumta. Ym dei ba ngin pynkheiñ ïa ka aiñ ïa ka sorkar. Namar ngi la shim te ïa ka kam. Ka bainong ruh ngi la ïoh, ngi hap ban pyndep kumta kan. Nga la trei 18 snem kane ka kam. 18 snem phi la? Na sdang na Thangkharang. Thangkharang. Mynta phi la poi ne. Tang ne beit jaka phin peit. Ngi poi kylleng ka Thungdiang, bad Thungdiang, bad Thungsiej kylleng ka jaka. Oh, ka. Jaka pynkhluit jaka dei hangne. Ma ngi ki don ki shynrang kylleng kylleng kynthei tang nga marwei te hangne. Nga dei tang nga marwei hangne. Naduh ba ngi ïoh hukum na kiba halor ba hap ban pynkhluit bha. Te ngi la trei kumba 4 snem ei ei hangne tang nga marwei. Ba hap ban pynkhluit beit kane naduh katai jaka parking ne bym parking ruh wei ba dei ka rule naduh ba ki buh ba ngan trei hangne ka mon nga hap ban pynkhluit ke. Ngi lem ne ki dkhar ne Khasi ruh ngi hap ban ong beit. Ym dei ba ngin ong ba une u dei u jaitbynriew lajong un leh katba mon. U jaitbynriew lajong lei hap ñion bha namar balei. Ba ki briew kin burom. Lada ki leh ki trai shnong ka mut. Kiba nabar kim kheiñ snep shuh. Ka long haduh kumta. Pynkhluit namar ma nga na kine kiba nga trei hi baroh khoit nga ong. Lada phi ïohi plastik lum da la dei por theh ñiut jong nga nga la shim. Nga shim baroh ym dei tang ïa iwei. Ym dei ba nga kyntait ïa iwei ruh. Nga shim beit. Nga ong lum haba phi ïohi ba ka la poi hajan de. Ki lum ki buh shi jaka. Ki la ong shim kein kane. Nga ruh la rah kumne. Leit bret, leit thang sha dustbin. Peit jong nga ka la kham biang hi namar ba ka jingbret pathar kam da don shuh. Te kawei ruh kum hane ka jaka jong ngi la buh bun ki dustbin. Kawei ka phi la i kat ka la buh dustbin baroh. Te ki phi la ïa peit hi. Ban bret ki ïa ki plastik ne kai baroh ki dustbin. Te kawei ka long ka jinglah ban pynbiang hi lada phi lah pynbiang ki jaka bret. Ka mut ki briew kim da nud hi kata ban bret pathar. Ha nga jingpeit jong nga ka khlem da duna hi. Kine ki sngi ba la dep ne, kine ki taïew ba la dep ka mut jingblock ne palat namar la bun palat ki tourist. Te ki nang leit nang wan ruh teng teng ki la thut namar ba jingbun palat jong kine ki tourist na khamtam na Assam hi la bun. Te nga i kam thut te phi kane na ka liang. Te ki jingbun ki tourist nang bun palat hi. Ka jingpeit jong nga long ka la kham pher khyndiat. Namar bun hi kiti ki kum kine ki private, ki tourist private mynta haba nga peit nga ki la shu ai driver beit. Ki la pynwan pat da kiti driver kiba la shu wan sha kum driver tourist na. Te sa jingpeit jong nga ka la kham biang namar ba ki la batai ki la ong ki la kren ma ki mat. Kawei ka liang long ki la sngewthuh hi. Te ka la kham biang ka la kham pher hi ba shuwa. Shuwa nga dang trei te ha Zipline. Te ki da bret tang ba nga ba dang ngam ju ong no nga shim noh ïa ki nga shim ïa ki da ki bret mynta nga ïohi pyrshah nga shim nga buh na ka dustbin. Tang mynta ki briew ki la sngewthuh ka jingbakla jong ki. Mynta kan da kam da tim da. Ki da ngi shim beit. Te ki briew ha ka jingsngew jong ki ki la sngew lehraiñ. Ki ma teng ki la pan map ki la wan ki la don ka jingsngew jong ki la. Ha ka dang ngi pynbiang hi kine ki kawei hi ka dustbin hi. Ka jaka bret. Ka da te ki la kylli. Peit ki, ha ka jaka bret ka ba ki la kdew ka jaka. Te la ki bret ha madan ruh ngi la kdew ïa ki ba kin bret ka jaka ba kin jaka bret ñiut. Ka mynta hi. Ba ngi hap ban ka shim khia lang. La dei ban khang ïa ki nongwan picnic kata ka sur namar ba burom kim don te kata ko, lei phi leit sim ba dep shen phi dei ban thep plastik jaka phi bret dustbin em. Kiti phi ki bret pathar la jaboh em ka mariang. Ban itna ka mariang ka la jaboh noh em itna shu te. Dei ban khang ïa ki nongwan bam picnic. Shu ki chuan bam ki da rah ki da song ki da leit rukom te biang. Dei shet pathar ki la dei ban khang dei ban shu ban dei. Dei pynthok ïa ka notice man ka jaka, shet shu ban shet de. Kum ka jaka kum ka chiking ïong kawei ka rukom ban shet shu shet ha biang ka um. Kum shet plan biang ka um mo. Jaka ba biang ka um hi kan ki dei ban thoh to da ka signboard ki dei shet shu ban shet de. Mar ki la pynjaboh ka mariang. Mynta ka mariang kaba dap ki jing iteng itynnad ban ber ki ti la dap ki jing la isih em ka mariang mo. La pynjaboh ni pun ban riew ka mariang. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha, pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.